Pidon kam nong shondur ne nong ringdur hakijing kawai jongpi ne kijing kendu sa kan mau jongpi pun shangi ngin pele mangi katkum kajing kwa jongpi kador gababit la kadai mensi ne menmin pranyo lai ariwei sau iwei Haka jinglet warbnya jongki MDC ka seng VPP ki Banari Bhoi district halor ka jingdon jongki khardob lum khajana bean hathan bernihat hnen kasingi kabala longru hadin ba ki babun ki jingkeno bat ki jingkentho halor ki jingmi ki khardob lum khajana bean jongka district council sawngot ki MDC ka seng VPP ki bana ka tham Ribhoi district kilalej ban lum jingtep halor ka jingdon jongki khardob lum khajana bean ki badon syakate ka than ki MDC ki balai don lang hanen kasngi ki kanthop ya nominated MDC uba Matthew Makdo nanong po u MDC ka mawhati uba kenjo lang rangtong uba bat kum u deputy chairman ka KHADC u MDC ka umroi uba Isnei Hing uba dei u EM in charge ka Tanat Fishery u MDC ka umsning uba Bandrikos Nongsteng ki Bor Polit Enforcement ka KHADC uba Garlanding Sun uba dei u secretary ka VPP Youth Wing Ribhoi District Lambat Kiwei habakran halor kane jingdon jong kite ki khardop lum khajna bean ki badon syakate kathan uba Matthew Makro ulong ba kine kinong peniat ya kine ki khardop lum khajna kidei ki balale bean namar kimdei ki ba ka council kadang aibor bat ka jingtep nalor kata ka jinglum ya ka khajna ru kamdei katkum kador ka bala jubu haki khardop lum khajna ka council handrai la syem palat ya kador ka bala bu bat kane kalong bean shu hakate ka jingle jurep kansan ki MDC kila labru ba ka jing ai ya ki resep kamdei ka bayaj bet namar la shu ai tangi ki kali kat ba kamdon ka jingbu record ha ka office kumta na kalyang ki MDC kila bu e ki katto kat neteli ki jingkeli ya ki nongtre hakite ki artli ki khardop lum khajna kimla ban jubab bat ki MDC kimle kerki ban khang handrei ki ra ya kane report syaka council khamtam syaka tanat trade banle ya kabadon kam persya ya kine ki artli ki khardop lum khajana ki balong bean hakaju kapor uba Matthew Makdo ula penrem ya ki bor penya district Haribhoi halor ke jinglet khang jongki ya ke khardop lum khajana jongka council kabadon ha umdihar kabatrekam dagalenti kabadei katba ya ki ba kum kite ki khardop bean pat kim yoi ba kidei ki ba bian kane kapan i ya ke jingno sliang ke jingtrekam ya ka an Nomor kani kadi kijing kain ngapa pihak ya ai. Kani kalau ke kam kalau paklama mata ka suang lupa kata ni tinggi lai mat khamat kani ka ayu. Ia ham lega ya. Tum ni lega ya. Karena Kelasa uni urung kan spa bang? Ada tu kan spa tang tu? Ada kena ya? Kena berapa? 2 sekat Oh, 2 sama. San spa. Kadi karet mana ba ay kata karet ipi? Mana ba pa siya ipi kata? Peni ka buk ba, kabuk. Teh hante pi kam thok rat pi, hante pi kam thok pi pai tene. Pai hante pi kam thok. Betul dia. Tadi jono ne again. Ye kan le ya. ya gitu Ha? Haka jingya lenti chungi ngelayo banya kenduk batlap ya ki gate ki badan hapo. Haki thain narbong ki badai su ru haki industrial area. Ngilapoi ban sange ang tu bat pet ya kejinglong jingman jong kitu ki gate ki ba deru ki ba jong ka district council kai ka ba penlongo ingi habangi yo ban pet ang to kalong ba itu ki artli ki gate ilum ya kapisa alaban ong ki pisa bean ya ka ba kajing sisa katkum ka jingtha jong ka district council kalong ars pa tengka Andre ke basungsi kalong yui bat ngilap markmat ba kitu gigit kilom san spa tengka kawai ke kali te kata kala pen lengok yang ni
but di nomor katangnya nakaliang kajong ni ki MDC ki bawan page wan kemi ban wan page ki trading license bat ki documents ki bede bat ki dukan ki business kala penlong yangi bang ngin bo ya kajing keli de kajing halor kajing sokhya nakaliang jungi barok saungut di MLA jongka i MDC jongka Umroy constituency MDC jongka Mahoti constituency di MDC jongka Umsning constituency yang layo ban kelipat siapang kajing long kajing man jong kitu gigit kiba ngilap dalaki kemat dan rei kaba kampen lengo syusyu kalong ba kitu gigit bar artli de gigit kiba kibam de syuk ban operate kawai kagit kaba ladang bakla kadika git jongka jongka non tribal kimde syuk ban lum namar ba katu git kadika ba nakaliang jongka dis council kala penduk bat kadon ka case ladang bakla bat kawai pat kadika kagit jongka trade kani kagit jongka trade ru kadika git kaba kim syamla deposit ya ka kidei ban ka revenue ka kidei ban deposit ka council de namar kata ngala ban ong hiba baru artli ki operate claim ka jingtip jongka council kendiat aswa bangan pois ka phang ka banta kini ki baru artli ki kidei ki ba la yo ya ka order nadu ki snem ki barim ladang ambakla kidei nadu ki snem arhajar lai arhajar saw but kabapen lengo ingi kalong ba long haduk manta ki tray claim ki penyat claim ka jingtip jongka council de namar kata ni nakaliang jonga bat kumju ro jongi ki MDC ki bawan pet mene ngi kwa ban pensyai sia ki pait ba ini ki git ki operate claim ka jingtip jongka council bat kalong kabakla bat kabalong bean bat hoit la sisa ka tu kawai ka git ka kabade ban deposit ya ka kabakide ban deposit cepo ka council ro ki claim le kata mental lam bakla ka de arsnam te kani kawan ra ya kajing sokhya preng jongi kum ka council namar kajing le bom sunyo jong kini ki ba operate ya ka git te kendiat habayde bakani ngihap hiban bu ya kajing keli mo ya ka kom le sheliang jongka district administration namar ya ki gate ki ba ka kani ka isi ka bathamai ka ailis tang sisngi arsngi haba ki operate ki district administration ka wan ban khang yaki rekat ba yakini ki gate artli ki gate pat kiba la operate mentala bun snem krem ka jingtip jongka council long nakaliang district administration kam syamla le tekani kawan ra kabo ikajing keli mo balay ba ka district administration ka sya sheliang hakabay day bat igit jongka district council te lesing ihap ban bu ro ikajing keli ba lada ka district council lani ka isi ka bathamai kan ailis ya ki break bathamai hatu ka district council kan khang na em yakini ki git kiba dehok te kata ka ikajing keli ka bangakwa ban bu ban nakaliang ka jonga hite bat barok saungut ki MDC ngi penpau jing sokhya ya kani kajing operate jong kini ki gate apo than berni bat than kaba than nerbong ya kaba nakaliang jong ki ki press ro pila yo imar khmat ya ka rukom lum ya ki khajana ya bat hoj lada ka bade hok ban lum ro kimde hi ban lum hadu san spat tengka ki ban lum tang ar spat tengka tenalor ba kimde hok ban lum ki khajana ndra ki dang tengsa ban lum kini khajana kiba BA nya la ban ong te ngadon ban panchai tang kumta hi ka bayde ba kini ki gate kiba ngilej ban pej mene kilik mi mene bat nakaliang ka jong ngile se nakaliang mengi saungut ki MDC kiba lej jurep ya kita gigit ngi kerpat ya ka isiro bakan simkhya halor kani long hakano kalenti ba kade ban le la kade ban sange no ya kini ki gate ne ban penduk sendon ya kajing lum ya kini khajana
dan bagi tegi gate artli hapo thain narbong